Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 18 haduh 20. U Trai u la pyntip ha nga ïa ki kam da kaba ki nongshun ki la ïasylla pyrshah ïa nga. Nga la long kum i khun langbrot iba shah katba leh haba sei ban pynïap, bad ngam shym tip ba dei pleng ïa nga ba ki la ïasylla sniew. Ki la ïa ong, ïa ngin ïa khet pynkyllon ïa u dieng haba u dang plung bha. To ngin ïa pynïap ïa u ba yn ym don ba kynmaw shuh ïa u. Te u Jeremiah u la duwai, A Kynrad ba don bor baroh, me long u nongbishar bahok, me tynjuh ïa ki jingpyrkhat bad ki jingsngew jong ki briew. Ai ba ngan ïohi ïa ka kput jong me halor kine ki paidbriew. Namar ba nga la bynset ïa la ka kam ha ki kti jong me. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 7, ka dkhot 1 haduh 2 bad 8 haduh 11. A Trai, ko Blei jong nga, nga phet rieh sha me. Pyllait ïa nga na kiba beh ïa nga, bad to pynim ïa nga. Ïoh ki patar ïa nga kumba patar u sing, ïoh ki rong noh ïa nga khlem don ba pyllait. U Trai u bishar ïa ki bynriew. To bishar ïa nga, A Trai, bad to pynksan ïa nga katkumba ka hok jong me ka dawa. A to pynkut noh ïa ka jingsniew ki bymman. To pynskhem ïa u bahok, me uba tip lut ïa ki jingmut bad ki dohnud, me ko Blei bahok. Ka stieh jong nga dei U Blei ba pyllait ïa ki bahok. U Blei u nongbishar bahok u ju pynrem ïa ki bymman. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 40 haduh 53. Bun na ki paidbah ki la ïohsngew ba u ong ïa kane, bad ki ong, Une u briew u dei shisha u nongïathuhlypa. Kiwei pat ki la ong, U dei u Messaïah. Sa kiwei ki la ong, U Messaïah un ym wan na Galili. Ka jingthoh ka ong ba u Messaïah un long u khun u ksiew jong u Dabid, bad un kha ïa u ha Bethlehem, ka shnong ha kaba la shong u Dabid. Kumta ka la don ka jingïakajia hapdeng u paidbah shaphang jong u. Don kiba la kwah ban kem ïa u, hynrei ym shym don ba ktah kti ïa u. Ki shakri templ ki la leit phai sha ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi, kiba kylli ïa ki, Balei phim shym wan ïalam ïa u? Kita ki shakri templ ki la jubab, Ym pat ju don uba kren kum une u briew. Hato u la pynbieit ïa phi ruh? Ki Pharisi ki la kylli ïa ki, Phi la ju tip ba don uno uno u rangbah ne uwei u Pharisi uba ngeit ha u? Une u paidbhur um tip ei ei shaphang ka aiñ u Moses, u long uba la tim. U Nikodemos u la long uwei na ki, u la long uta uba la leit ïakynduh ïa u Jisu mynshuwa. U la ong ha ki, Katkum ka aiñ jong ngi, ngim lah ban pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew na u bad da tohkit aïu u la leh. Ki la phai ktien, Me ruh u nong Galili mo? Duriap ïa ki jingthoh bad mem shem ba ym ju don nongïathuhlypa ba mih na Galili. Ka Gospel jong U Trai.